Kule juga nih bro, teh akan nih video tangan ai jeng tips panggini ka roster system. Nomor bah ka tuku ka tayo ka bala dep artio la tayo ka high court ka laipor ya ka sarkar meklia bahkan penbiang hadu ka arpo terik mentau banai te ndala po ka arpo terik udah kemlak man penbiang te ka high court ka laipor biang so kembalai tayo ya ka sarkar bonra ya ka roster system. Te kemud ba ka jing persange kam tung jam kan simpor biang so kemba lai tayo la ne shimnai tame te baro ki ba ki result jong kini ki bala dep jing mare jong complete jing kam MPSC kin haban abyang sukum balai sau tayo hadu ba kala sarkar kala lawan penbiang ya kini ka roster system ke ka high court kala ya ka tarik bakan bishar ka sasyong bishar biang halor kan kamat ha khadoi tarik jumang arjar par ha khadoi tarik umi te baro ki bala ap kemilenti ya kan ka khubor balano kan penbiang ya kan ka roster system tengi haban ab yang shu so kembalai tiyo ya ka sarkar bakan penbiang ya kini ki penbiang ya kini ki rukum thep kam thep jam hapo ka sarkar jala jong ka Meghalaya. The order was passed by a division bench comprising Chief Justice Sanjeev Banerjee and Judge W. Dingdo. Te ingin hap ab yang so kemba lai tiyo ya sya biang ni kibala dap thep kam thep jam hab ne sya biang sa kumbalai tiyo la ne shimnai tam teng sayok biang gijing tip hak itu kita yo tang kini gijing petip kulish bun.